Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pan Dohkha mania fila pan call haki niki number. Madan nilai kai Phutbol second ground ha Polo kala long kum kanan Dohkha namar ka jing shlei nak daw ka jing therula ba ubajur ublane katu kan ikenta ha kasi balang jung tayo ka poi tri ujimbang arja pesan ki jaka ki badan hajan ka Madan ru kila shlei balayo i ba ki pu shilum kilawan ban kerai ban pentu ya ka ka basakut haju